Ha ka bynta ba ar phin i hadien ka jingkyrpad jong ka Annie, ka Kitty kam banse ban shimti biang ïa ki khun jong ka. Kumne wat la hapdeng ka jingsahnud, naba la kut ka kynta, ka Kitty ka la shim biang bad ïalam noh ïa ki sha ïing. Hynrei kaba i myllung bha pat ba ki khun jong ka ki da kwah dik dik ba ka kmie jong ki kan wan phai noh sha ïing. Khamtam ka Lisa ka khun kaba dang kham rit, kam shym la bna ba kane ka dei ka ïing byndi na ka bynta ka kmie jong ka. Kumta ka la shu ïam wat haba la pynmih noh nangta. Bad ka Kitty ruh naduh kane ka sngi naba ka la sngewthuh ba kane ka dei ka kam kaba khia bha. Tang mar ïa poi ha ïing ka la rai ban ym pynïakynduh shuh ïa ki bad la ka kmie. Bad haba la poi biang ka sngi jong ka taïew ba ki ba ha ïing ha sem jong ki koidi ki lah ban wan peit ïa ki ha man la ka taïew shisien shi taïew. Hynrei ha kata ka taïew kaba bud pat ka Annie ka la shu ap bad khmih lynti. Naba baroh ki ba ha ïing jong ki koidi bad ki khun ki kti jong ki ki la wan peit ïa ki. Hynrei katba ki khun jong ka pat ki khlem wan poi shuh. Hynrei katba ka dang ap khmih lynti bad pyrkhat hangta, kata ka nongap bad ka nongtrei hangta ka la phah peit lem shiphang ïa kata kawei ka khynnah kaba dei ka khun jong ka para koidi. Bad hadien kata ka Annie ka la leit ban phone sha ka Kitty ban kylli la kan dang wan ïalam biang ne em ïa ki khun jong ka. Hynrei ka Kitty ka la ong ba ka bun kam palat mynta ka sngi, sa kawei ruh ba kam don pisa shuh. Kumta ka Annie ruh ka la shu pynhun noh ïalade ïa kata ka jingkwah jong ka ban ïohi biang ïa la ki jong ki khun. Kumta ka la kylli biang ruh na ka Kitty na ka bynta la shem taïew ba ka lah ne em ban wan ïalam biang ïa ki khun jong ka. Namar ba ka kwah eh ban ïakynduh bad ki man la ka taïew bad ka isynei ruh ïa la ki jong ki khun. Hynrei ka Kitty ka la ong na ka bynta la shem taïew sa ïa peit pat. Lada long kaba lah ngan sa pyrshang ban leh ïa kaba bha eh, ka la ong ha ka Annie. Bad ka Annie ruh ka la kyrpad biang ba ka dei beit ban ïalam ïa ki khun la shem taïew. Hynrei ka Kitty ka la pynpaw ïa ki jingeh bad ki jingjynjar na ka bynta ki khun jong ka. Ka Annie ruh ka la ong pyrshang beit seh ba ngin sa ïakheiñ ïa ki bai pynlut pynsep jong phi baroh, ngan sa siew pat hadien, ka la ong ha ka Kitty. Bad hapdeng ki jingkulat ka Kitty ruh kam banse ban hun ïa kata. Hynrei ka la kren pat da ka jingbitar shaphang ka jingbymler jong u pleader jong ka. Bad ka la pynkynmaw biang ruh ha ka Annie ba u lok jong ka u la phet na ka daw ba ka sumar ïa ki khun jong ka. Kumta ka long kaba eh bha marwei ban shu ri bad sumar ïa ki khun ki briew haduh ba ka longïing longsem la jong ka la pait la pra. Hynrei wat la kata ka Kitty bapli, met bad mynsiem ka la rai ban shakri bad ban sumar ïa ki khun jong ka haduh ba ka Annie kan da lait. Hato kita ki jingkhmih lynti jong ka Kitty ba ka Annie kan sa lait noh, kan urlong ne em? Kaba jynjar ka long nalor ba ka la sdang tymmen bad u lok jong ka ruh u la phet noh. Kumno kein kan bsa ïa ki khun jong ka, namar ba ïoh lehse ka Annie kam lait shuh. Hynrei to ngin ïa peit kaei kaba jia. Kumne katba dang ïakren shaphang kata, ka Kitty ka la buh kynsan noh ïa ka phone namar ba la wan biang u lok jong ka ha ïing. Hynrei ka la shem pynban ba u Sin u la shah mai ha u lok jong ka namar ba ki khura. Hynrei namar ba u Sin u la sait lah bad u la ong ba um dei satia u kpa jong u. Kumta u lok jong ka Kitty u la mut shoh ïa u Sin. Hynrei ka Kitty kam shah ba u lok jong ka un shoh ïa ki. Kumne haba u shem ba ka Kitty ka dang kham ïeit ïa ki ban ïa u bad ba kam shym la shah ba un mai ïa ki, kumta u lok jong ka u la mih biang shisyndon la ïing khlem da wan mih shuh. Kumta ha kane ka sngi ka Kitty ka la sngewsih bha bad ka la mai ruh ïa ki. Hynrei u Sin u la pynmap na ka. Ka Kitty ba la sngewsih palat ka la shu phet bad ïam noh sha la ka jong ka kamra naba kam long kaba myntoi ban shu mai ne tim ïa ki khynnah. Haba ka Kelly ruh ka la ïohi ïa kane ka jingsngewsih jong ka Kitty, ma ka ruh ka la phet noh sha la ka jong ka kamra bad ka la khang. U Sen u la wan ban kyndar jingkhang bad u la kylli na ka Kelly balei ba ka leh dom ïa u. Hynrei ka Kelly ka la bitar pynban ïa u Sen namar ba u la pynsngewsih palat ïa ka Kitty bad u lok jong ka. Hynrei tang mar ïa leit noh u Sen sha kawei pat ka kamra, ka Kelly ka la mih bad plie suki jai ïa kata ka jingkhang ban leit kren bad ban leit khroh ïa ka Kitty. Kumta ka la tit ïa ka jingkhang bad ka la ong ha ka Kitty, nga lah ne em ban rung? Ka Kitty ka la ong kaei kata bad ka la phah rung. Hadien kata ka Kelly ka la ong biang ba ka kwah ban kren ïa ei ïa ka namar ba ka isynei palat ba ka Kitty ka la shu ïam marwei ha jingthiah. Hynrei ka Kitty ruh da kaba jai jai ka la ong ha ka ba kane kam dei ka por kaba sngewtynnat bad ka dei ruh ka por kaba kthang tam ha ka jingim. Mar kumta hi ka Kelly ka la mut ban mih noh namar ba ka isynei palat ïa ka Kitty. Hynrei ka mynsiem jong ka ka kwah ban ong ei ei namar ba ka donkam palat. Bad ka la kheiñ ruh ïa ka Kitty la kum ka kmie. Kumta ka la ïathuh la ka ïathuh ha ka Kitty. Ka Kitty ka la ong balei. Ka Kitty ka la kylli phi shait long ne em kumba long ma nga. Nga donkam ei ei namar ba nga don ha ka period, ka la ong ha ka Kitty. Ka Kitty tang mar ïohsngew ïa kane ka la ong hooid. Bad ka la phah shim ïa ka bag jong ka ban ai pisa ban thied ïa ki jingdonkam jong ka. Bad ka da hikai ruh ïa ka Katie ba kan thied katkum ba kan dap. Bad sa da cross bha haba leit ba wan khamtam ha surok, ka la ong ha ka Kelly ba ka dei ban sumar bha ïa lade. Tang mar kumta hi ka Kelly ruh ka la mih noh na ka kamra jong ka. Hynrei ka Katie ka la ong biang pat, sa thied lang lem bad ka dud. Bad ha kawei pat ka bynta haba la jan miet, katba ka kmie jong ki ka Annie ka dang ïeng lain na ka bynta ban ïoh phone sha kiba ha ïing ha sem. Hynrei la don kawei ka para koidi kaba kham leh khla. Bad ka la knieh noh ïa kata ka pali ba ka dei ka Annie ban ïoh kren sha ki khun jong ka. Kumta ki la shu ïa knieh bad ïa nia hangta ban ïoh call nyngkong. Hynrei haba ka Annie ka la call kam shym la ïoh satia ban ïa kren bad la ki khun. Namar ba la kren pynban da mano re. Kumne katba kiwei pat ki dang ïa ap lain bad ka paralok jong ka ka Yolinda kaba la jan dei ka por kha. Katba ka dang ïeng hangta la jia ba ka la shu kha. Bad kiwei kiba dang ïa kren sha kiba ha ïing ha sem ruh ki la shah knieh noh. Namar ba ki la kren slem. Bad haba ka Yolanda kam shu lah kyrda shuh ïa kata ka jingsuk khun jong ka, ka la leit noh sha ba don ka jingthiah la jong bad ka la shu lynñiar hangta. Hynrei ym shym la don mano mano ruh ba wan ïarap ïa ka. Hynrei dei tang ka Annie bad ki para koidi baroh ki shu ïa peit kai. Haba ka la jia kumne ka Annie ka la bitar bha ïa ki pulit namar ba kim don ka jingisynei na ka bynta kiba pun khun. Naba wat hapdeng ka jingarmet ruh ki la nud ban kem ïa ki, kim da salia shuh. Hynrei haba la dei ka por kha pat kim shym la lah ban peit lem ban sumar na ka bynta jong ki. Dei na kata ka daw ba sa pynlong ïa ka Annie ba kan bitar bad halla ïa uta u pulit. Hynrei ha ka jaka ban ïalam noh ïa ka Yolanda sha hospital, ki la rah jubor noh pynban ïa ka Annie sha ka bus jong ka. Bad haba la ïohi ïa kane ka jingleh jong ki, ki para koidi baroh ki la pynrem ïa kane ka jingleh jong ki pulit. Bad hadien kata kawei ka nongsumar ïa ki koidi kaba trei hangta ka la wan peit kyrpang ïa ka Annie namar ba la isynei palat bad ba la tip shai shaphang ka Annie. Ba ka Annie ka dei kaba lui lui, khamakha ka la shu ngat ei ha ka ruh. Kumta kane ka tymmen ka la wan shong hajan jong ka Annie bad da kaba ong ruh ba ka la shem shibun ki kynthei kiba hap ha kane ka apot. Kumta nga hap ban pyrkhat ei ei kumno ba ngan leh na ka bynta jong phi, ka la ong ha ka Annie. Ka Annie ruh ka la kylli kaei kata bad ka la ïathuh ruh shaphang ka jingïohmat jong ki koidi kiba don ha kane ka jaka. Ka long kaba shitom bha ban mih, hynrei ka la ai jingmut ïa ka Annie. Tang mar kumta hi ka la ïeng noh, hynrei ka Annie ka la bat na ka sopti jong ka bad ban pan jingtip bad ki lad ki lynti kumno ban ïoh lait noh na kane ka jaka. Namar ba u pleader jong ka um shym la lah ban pynurlong namar ba kam don pisa, bad ka la kyrpad bad ïam ha khmat jong kata ka tymmen ba ka kwah eh ban ïadon lang noh bad ki khun, bad ka da thrang bad kwah eh ban ïoh leit noh sha ïing ban ïadon ryngkat noh bad la ki jong ki khun. Ka Annie ka la kyrpad jur na kane ka tymmen da kaba ong ruh, ïarap lem seh ïa nga namar ba nga isynei palat ïa ki khun ba ki dang rit bad ba ki la duh noh wat ïa ka skul ruh. Bad hadien kata, hadien kato kane sngi phin ïohi ba kane ka tymmen ka la ïarap ïa ka Annie ban ym dei shuh ban set ïa ka Annie kum ka koidi bad ai lad noh ïa ka ba kan trei kum ka mali lane ban ïarap ïa ka ha ka center. Kata ka la urlong, ka Annie ka la ïoh ban trei bad kane ka tymmen hapoh ka center ban ïarap kam lem ïa ka kat haba ka donkam. Ka Annie ka la kmen bha ban ïoh ïa kane ka lad bad ka don ruh ka jingkyrmen ba shisien ka sngi kan sa ïoh noh ban mih na kane ka jaka bad ban leit noh sha la ïing bad la ki jong ki khun. Bad katba ka Annie ka dang ïarap kam ïa kata ka tymmen ha kata ka kamra, ka la ïoh tam ïa kawei ka tiar kaba dei jong ka paralok jong ka, ka Yolanda. Kumta ka la leit liwat sha ba don ka Yolanda, hangne ka kynduh bad ki paralok jong ka kiba kham leh trash. Bad ki la jealous ruh shaphang ka jingïoh laitluid jong ka Annie ba kan ym shah set shuh kum ki koidi. Hynrei ka la long pynban kum ka nongtrei wat la ka dang sah tang shisnem ar snem. Bad kaba sngewtynnat bha ka long ynda ka la poi sha ba don ka Yolanda, ka shem ba ka Yolanda ka dang thum ïa la i jong i khun. Haba la ïakynduh kumne ka Yolanda ruh ka dap da ka jingkmen bad ka kheiñ ïa ka Annie kum ka kmie namar ba ka dang kham poh rta ban ïa ka. Bad dei ka Annie ruh kaba la ïarap ïa ka bad la ai kyrteng ïa itai i khyllung ba kyrteng i Pearl. Kumne ka Yolanda ka la ai ruh ha ka Annie ba kan thum ïa i khun jong ka. Bad ka Yolanda ka la ong wat la ka dei kaba jynjar bha, kan ym kwah ei ei nangno nangno namar ba la tip ym don hi ki ban ïarap ïa ki. Bad ka la ong ruh ka sngewdon bok palat ba don ka Annie. Nangta ka la ong ruh ba tang 3 snem ki shah ba ki khyllung kin don bad la ki kmie ha patok. Palat 3 snem kin ym shah shuh. Kumta nga dei ban sumar hok ïa la i jong i khun. Bad kata kan long ka jingpynsah jingkynmaw ba nga dei shisha ka kmie, ka la ong ha ka Annie. Bad kaba sngewtynnat shuh shuh tang mar ïa mih nangta, ka la ïakynduh bad ki khun la jong ba ka Katie ka la wan ïalam kumba la kular ban pynïakynduh biang ïa ka Annie bad ki khun. Kumta ka la kdup da ka jingïeit bad jingkmen ïa ki. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba u khun shynrang jong ka um shym la wan ha kane ka sngi. Bad haba la kylli la ong ba u Sin u dang shitom. Kumta ka Katie ka la ong ba ka wan ïalam tang ïa ka Kelly bad ka Lisa. Bad hadien ar snem shiteng ba ka Annie ka la sah ha kane ka patok, ba ki para koidi baroh kiba ju isih ïa ka, mynta ki la ïeit bad ki la burom bad ki la ïalang paralok bad ka. Namar ba ka Annie ka ju kloi ban ïarap ïa ki wat la ki isih ïa ka. Kumta ka la pynlong ïa ki para koidi ba kin burom ïa ka Annie. Bad haba ki don kano kano ka problem, khamtam na ka liang kiba ha ïing ha sem bad kumjuh ruh ha patok, ki ju share ïa ka Annie. Ka Annie ruh ka ju kloi ban ïarap bad ai mynsiem lang ïa ki. Kumta katba dang ïaid ki sngi ki bnai, ki por ruh ki la nang ïaid stet bha. Bad la pyni ruh ba i khun jong ka Yolanda i la dap shi snem tam. Bad sa tang katno hi ka la hap ban aiti noh ïa la i jong i khun sha kiba ha ïing ha sem, namar ba hangne ki shah tang 3 snem ban sumar ïa i khyllung ha ka kti la jong. Hadien kata kiba ha ïing ha sem ki hap tip bad ki dei ban wan shaw noh. Bad hadien shi bnai, kata ka tymmen kaba trei hangta ka la kyrpad ïa ki nongpynïaid jong kane ka patok ban pynlong ïa kawei ka jingïalang na ka bynta ki koidi, khnang ba ki koidi kin ïoh ban pynsngew ïa la ki jong ki jingdawa bad ki hok ki jong ki haba ki poi sha kane ka patok khlem ki daw. Namar ba bun hi ki koidi dei kiba la shu shah kem ei kha ma kha. Kumta lyngba ka jingïarap jong kane ka tymmen, ki koidi ki la ïoh ban pynsngew ïa la ki hok ki jong ki ha khmat ki nongpynïaid, bad ka Annie ruh ka la ïoh ban phla shaphang ki jingshah kem jong ka ba la shah kynnoh ba ka dei ka nongkhaïi drok khlem da bna ei ei. Kumta lyngba kane ka jingïalang, kine ki nongpynïaid ki la shim hi ka rai khlem da phah shuh sha ka ïing bishar ba kan rai ïa ki koidi. Ka la peit bad khmih hi ïa kino ki koidi kiba la dei ban mih noh na kane ka jaka, bad kiba don ïa ka hok bad ka jingshisha ban leit phai noh sha la ïing. Bad mynta to ngin ïa ap ïa ka rai ba ha khlieh duh jong ki nongpynïaid ha kane ka patok, kin rai kumno khamtam ïa ki koidi kiba la don khun. Bad hashwa ban dap 3 snem jong ka jingsah jong ka Annie ha kata ka patok, katba dang ap ïa ka rai lano ban kin pyllait noh ïa ka, ka la phone biang sha ki khun jong ka namar ba ka la kwah palat ban ïakynduh bad ki. Hynrei katba ka dang kren ka dang mut pynban ba dei ka Kelly ka khun banyngkong jong ka. Hynrei la dei pynban da u Sen u khun shynrang. Bad u bym shym la treh ban kren ïa la ka jong ka kmie, namar ba u la bitar palat ba haduh kat mynta ruh ka kmie jong u kam pat shym la lait na ka patok. Bad tang shi kyntien u la ong, kren ïa lade, wat kren shuh ïa ngi, u la ong ïa la ka jong ka kmie. Hangta ka Annie ka la sngewsih bha ban ïohsngew ïa ki kyntien na la u jong u khun. Hynrei yn leh kumno namar ba kim tip ïa ka jingshisha. Bad ha ka taïew ba bud ruh kumjuh hi, u Sen u khun shynrang jong ka um shym la treh ban kren ïa la ka jong ka kmie. U la shu bat ha kti bad sngap ïa kaei ba ka kmie jong u ka kren. Hynrei haba la dap 2 snem 8 bnai hashwa ka Christmas, la ai lad biang ïa kiba ha ïing ha sem bad ki khun ki kti jong ki koidi ba kin wan ïakynduh sngewbha bad ki kmie jong ki. Kine baroh ki urlong dei lyngba ka jingïarap jong kata ka tymmen kaba trei hangta bad kaba la long pleader ruh hi da lade na ka bynta jong ki, khnang ban ïasam lem ïa ka hok jong ki koidi iwei pa iwei. Ha kane ka sngi haba ka Annie ruh ka la ïakynduh bad ki khun, ka dap da ka jingkmen bad ka la thum ruh ïa ka Ellie ka khun banyngkong jong ka. Bad haba sngap ïa ka jingïakren jong ka bad la ka khun, ka pynjaw mat shisha, naba kam dei shuh ka kam kai ban im khlem ka kmie da ki snem. Hynrei ka Kelly ka la ong ïa la ka kmie ba kam kwah shuh ban kynmaw ïa kiba la leit. Ka Annie hi ka la pynkynmaw ïa la ka jong ka khun ba kam ju klet ban duwai na ka bynta jong ki. Bad ka la ong ruh ha ka Kelly ba naduh mynta kan ym pynsngewsih shuh ïa ki lano lano ruh. Ka Ellie ruh ka la shu ïam da ka jingsngewsih haba ïohsngew ïa ki kyntien jong ka kmie, naba ka sngewthuh ba kam shym la dei ka jingshisha haba ka kmie jong ka ka shah kem, ka dei tang ka jingshah kynnoh. Ka Annie ruh ka la pynpaw ba ka ïeit palat ïa ki bad ka la ong ba sngewbha ban ïaishah. Hynrei ka Kelly ka la ong ïa la ka kmie ba teng teng ka sngew jynjar palat, kumta ka kwah ban long biang kumba long mynshuwa. Hynrei ka lad kam don na ka bynta jong ki. Nangta ha ka taïew ba bud la pyni ba ka Katie ka la ïalam ïa baroh lai ngut ki khun jong ka Annie ban ïakynduh bad ka kmie, namar ba ha ka taïew ba la dep wan tang ka Kelly. Hynrei ha kane ka sngi katba ki dang ïashong khrui baroh shi khun bad ba dang khreh ban ïalehkai ban pynbyrngia ïa ki khun, hynrei u Sen u khun shynrang jong ka u la pyni ïa ka jingbitar ha khmat ka kmie. U la shu pynat bad um shym la treh hi ruh ban ïalehkai bad ki. U la ong ba u sngew long stupid pynban ban ïalehkai namar ba u isih bha ïa ki nongkhaïi drok. Kumta u la ïeng bad u la ong ïa la ka kmie ba lada kam don jingkylla satia nangne shakhmat, ka bha hi ba ka kmie jong u kan shong sah junom hangne baroh shirta, u la ong bad u la mih syndon nangta. Ka Annie ka la beh bad khot ïa la u jong u khun ban pynsangeh ïa kata ka jingleh jong u kumta. Bad ka la bat bad kdup ïa u da kaba pynsngewthuh ruh ba kam shym la dei ka nongkhaïi drok bad ka khlem leh kumta. Bad u la ïaleh ruh ban phet na kti jong ka. Bad hadien ba ka la lah ban pynjajai bad pynsngewthuh ïa u, hashwa ba ki khun jong ka kin mih noh nangta, ka la sneng la khraw ïa ki. Bad haba la dap 3 snem kynthih, ka long shisha ka khubor kaba sngewtynnat, naba kata ka tymmen kaba trei hangta ka la lah ban pyllait noh ïa ka Annie na patok ha ryngkat ka jingïatreilang bad u pleader barim jong ka, kiba la khmih lynti la slem ban pyllait noh ïa ka Annie na patok. Bad ha kane ka snem ka la urlong, ka Annie ka la ai khublei ïa ki paralok bad ka nongïarap ïa ka ba ka la lait na ka patok tang mar ïa dap 3 snem. Kumne ka la long ka jingkmen kaba khraw kumba ka la kular ha khmat ki khun. Mynta ka la ïoh ban leit phai sha ïing ban ïadon ryngkat lang biang bad la ki khun ki kti. Hynrei paralok, kawei nga kwah ban ong ïa phi, ngi dei ban tip ki paralok aïu ngi don, ngim dei ban shaniah than. Namar dei ki paralok kiba pynkiew ïa phi shajrong bad dei ruh ki paralok kiba kyrdem ïa phi hapoh. Te paralok, ngi la poi sha kaba kut, khublei ïa phi baroh.